khubor ha kane ka step ka long wat ïa shang lem bad ki kam bym seisoh jong ka jingdum. Ngan pule na ka shithi sha ki nong Ephesus ka lynnong ba 5 ka dkhot ba 11. Ka ong kumne. Bad to wat ïa shang lem bad kita ki kam bym seisoh jong ka jingdum. Hynrei khamtam phin pynrem ïa ki. Hangne ngi ïohi u Apostol Paul u kyntu ïa ki bangeit ba kim dei satia ban ïa shang lem bad kita ki kam bym seisoh jong ka jingdum. Hynrei khamtam ban pynrem ïa ki, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka por tlang ka dei ka por ha kaba ki kam jong ka jingdum ki kynrei bha ha kylleng ki jaka. Na kata ka daw ka long kaba donkam ba kum ki bangeit bad ki Khristan ngi hap ban sumar ban ym ïa shang lem bad kine ki kam bym seisoh jong ka jingdum. Haba ong ki kam bym seisoh, ka mut kita ki kam bym myntoi, ki kam ki bym wanrah ïa ka jingbha bad kumta ter ter. Lehse ngi lah ban pyrkhat kiei kita ki kam jong ka jingdum. Ki kam jong ka jingdum ki dei kita ki kam sngewbha pyrthei. La ka long kine ki tamasa bym myntoi, kiba ïalam sha kata ka jingim bym riewblei, ka jingim lyngkar bad ka jingim kaba pynjngai na U Blei. Kata ka dei kata ka kam jong ka jingdum. Nga ngeit phi ïohi da la ki jong ki khmat ïa ki babun kine ki tamasa ha kine ki sngi. Ki jingrwai, ki jingshad, ki babun hi ki dei tang kita ki jingpynkhih ïa ki jingkwah brai jong ka doh, kaba ïalam sha kaban leh pop. Peit kumno ki briew kiba leit sha kine ki tamasa, ka rukom riam rukom beit, ka rukom kren ka rukom khana, ka rukom bam ka rukom dih jong ki, ka long kaba la i ma bad kaba la i sait met haduh katta katta. Na kata ka daw u Apostol Paul u ong wat shang lem, wat ïa shang lem, hynrei khamtam phin pynrem ïa ki. U Jisu u ong phi, phi long ka jingshai ka pyrthei. To pynshai kumta ïa ka jingshai jong phi. Bad ngi donkam ban sngewthuh ba ka jingshai kam lah satia ban ïashong lang bad ka jingdum. Dei na kata ka daw u Apostol Paul u thoh ha ka shithi ba ar sha ki nong Korinth ka lynnong ba 6, dkhot 14 u ong, to wat long phi ki para ba ïakit lyngkor lem bad ki bym ngeit. Namar ka hok ka don ka jingïalok aïu bad ka bym hok, bad ka jingshai ka don ka jingïasyllok aïu bad ka jingdum. Hangne ngi ïohi u Apostol Paul u ong, wat ïakit lyngkor lem bad ki bym ngeit. U ong namar ka hok ka don ka jingïalok aïu bad ka bym hok, bad ka jingshai ka don ka jingïasyllok aïu bad ka jingdum. Ka jingshai bad ka jingdum kam don jingïasyllok ei ruh em, bad kam lah ban ïasyllok ei ei ruh em. Kumta u bangeit uba long uta u jingshai jong ka pyrthei, kumba ong u Jisu, um lah satia ban ïasyllok bad kino kino ki kam jong ka jingdum, lane ban ïadon bynta ha kino kino ki kam jong ka jingdum, ki kam pyrthei, ki kam ba kynja doh, kiba ïalam sha kiei kiei ki bym riewblei. Um dei satia ïa kaban ïadon bynta. U Jisu u ong shuh shuh ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 8, ka dkhot ba 12. U ong, uta uba wan bud ïa nga un ym ïaid ha kaba dum, hynrei un ïoh ka jingshai jong ka jingim. Lada ngi la phla ba ngi la long kita ki nongbud ka jong u Jisu, lada ngi phla ba ngi long kita ki Khristan, ngim dei satia ban ïaid ha kaba dum, lane ban ïa shang lem bad kita ki kam jong ka jingdum, kumba ong u Apostol Paul. Kumta ka jingkhot ïa ngi ka long, to ngin ym ïa shang lem bad kita ki kam bym seisoh jong ka jingdum, ki kam bym myntoi, kiba ïalam sha kata ka jingim ba thala thaleiñ, sha kata ka jingim kaba lyngkar, bad sha kata ka jingim kaba pynjngai noh ïa lade na U Blei. Ngim dei ban ïa shang lem, hynrei to ngin ïaid ha ka jingshai, kumba ma u u long ka jingshai, bad kumba ma u u la pynlong ruh ïa ngi kata ka jingshai. Ngin ïaid ha ka jingshai da kaba ngin ym ïa don bynta ha kano kano ka kam jong ka jingdum. Nga ngeit U Trai u la kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingïapuson kaba lyngkot na ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.